but Punjabi u kumu MP hari ka jinggar pat ka jonga ka long tang kum ni ban penken mau ya pi ki bla jukershan ya ka HSPDP na ka por nginum la ban len lemda dai ma phi ki nong langpi lemda dai ma phi nang ni naram badai constituency bat ki we ki constituency ha west ka HSPDP kala dai ban kut kala dai ban ja no ka kerteng la dai ban sha kni no symbol hari ka jingyai thep jongphi ka jingyai kershan jongphi ya ka HSPDP hado kini gisngi ngidang long kumni kumbangi long bat phi kershan ru ba phi ngau tho ya ki nong rem ki ba ka HSPDP ka yeng bangi kwa ban senchar dalade yalade kata kari ka jingang not ka jong mai bangin senchar dalade yalade but kumnong in la ban senchar yalade yalade umai ka jingang not ukwa ba ala da kalong namaru UI bai ka district council ladan ka tuka an khadara ka ba pintlot bor ka district council ya ka sti ba ai ban yada ya ka jaj ban riu jongi la penyan jubor da ka tuka an berkala du bor ban ka tuka por mai wang ba ka dan stang da ka wai kalat bangin penyo ialah ka jong ka jela hapo kata ka article 371 kumbayo unaga baru mizo lesi kani kam dai kerensan bangin ya keren hindi da ka por ka pli lesi da ka jinglong MP jong barobat ka jing post ni jong mai bangin ya klalok na da ka basog badu garo ni ki khasi pnar ngin senchar daladi ayu garo senchar daladi kum ka party ka berit ka bangimla bansai economic mat da ka jing job jong barobat lesi kata ka jingang not ka jong mai kan urlong hindi la da kata keempat urlang ka jingang no jong mai ban pin ko bor biang ka district council haba ka district council ka dan bor ki dorbar snong jong iki yo bor ki dorbar kur jong iki yo e ka bor hangtan pin ko bor da ka ba amen ye ka khadar a Madai kita artli kimat kibakum ka party ngida sngau kumen ngani ka kenti bagin yo ya trelang baka party UDP bangin Kirshan medbad mensim ban ay ka ketiga mon ban ay ka ketiga diang ban Kirshan yo ba Robert Kharjarin kandan ka jingkeno shani shatai o baka party UDP ka party NPP kidai tang ki tim B jong ka party NPP ngong pi wadum nget kumya kita ki ketin ki bang syukwa tang ban penbi jo paj ba ngilaj ban Kirshan ka sarkar baling inum kersyane ka sarkar numar ka juk kala dawa wal pajba udon kam ya shibun ka roy ka par bat kiwe haki constituency ki jongki badai halor kata ka nongrim bangi tray lang baka sarkar henry pajba nginum ya penya lagi jongki nongrim wala dang ya tray bat kanu ka sarkar ka UDP ba ka HSPDP kanum kubum kanum ya pen yala ki jong ki nongrim hakabaya day baka yap ka em jong ka jaj ben riu u MP u bang ila pha mentala khatsan snem nampa GUE u ba un kren nagbenta ki jing e jong ka jaj ben riu u barobat ko nong yalam jong seng balang u ban mi sha surok ringkat bat ki wei ki nong yalam jong ki seng balang ban ya ki e kata ka ILP ban ya dawai kata ka ktin khasi bakan rong ka kernet ka bapra ban ya dawai kata ki jing e ba ya kendo ban ya penbait pot penbait sam a jilada kini kis license nem ki bangi jet kila pendep hok elang jong ki kamram abangi pa ya ki stage po Delhi lani apa assembly ki seng balang ki khun samla kinum ha ban mi asurok ban shabam shatit hau pulit so ban breu ban perkhat ola da mi ki khun samla sha surok ban dawai ka hok jong jaj ban reu ong ka sarkar shudat side bom ya ki ada ki tiar gas ladang idang bakla kun kari banjir di kinong mikmat kam tam yo MP kumni sa san posnem ki jingang not ki jingdan kam jong ka jaj ban riu ka jongi nginum la ban pen urlong bat anomi tho ya ka Meghalaya kum ka por bo mai ulong MP haga por bo mai long MP haba uyeng bo mud ban kren u speaker jong ka Lok Sabha ong Meghalaya ka ha he tang Meghalaya nang ban kena kabamot kata ka Meghalaya ka don syano badha ka jingdam wang mait lada mentip ka Meghalaya ka don hagdo if you do not know where Meghalaya is ang mait kata ka por I will ask my people to leave India ngano iki mino na pa India kata ka mensim erang jong nong yalam basisha bangangit bo barobat Kharjarin ru ondaw la job MP unpayang teh po Delhi lada ka sarkar India kam snap yik jingdawa ka badai shisha ka hot jong yung ka jaj ban riu ngangit un pen erang bad unum pendem tedong
Namar ngalayui ya ka dor lang nong yalam jogu kumunong yalam seng balang unju pendam tedong. Kinwan pada menta ka thma ka bangisya banhiar jar hapo iyeng lajong. Haga bagi dan kiwei ki nong yalam jong kiwei ki regional party ki baak id jaj benreu nganud ben ong baki syuak ben id jaj benreu ajin ladap hi id jaka jaj benreu balai dama pihi ki bakam badai ki kun kasi kara timod ben penkala kompong yaka duster yaka ai bla ai kenti dau long shwa daka jing start yang iki kentai kawai ki aksawai sya pertai wat ka Amerika hadu kani ka si ka bamenta ki ang ki perta pin ku bar ya kentai ka women empowerment kiwai ki kentai sya kiwai ki jaka ki sya i beng ki sya nyo beng ka jing start jong long shwa jong a jong pi yang ki kentai ki ba shubor ai kenti yang ya ka jaj bat ka jing long try lor ka kendo ka syap Hemre kini kisi ki bamenta oh ki perta idri oh ki lidar jong ka jaj benreu penban ki kelalong tang ki dilar ngong pidai tang ki dilar jong ka jaj benreu lara pun kam ba pi eja ka jaj benreu wan num muslia ya ki dostor ki ripi bla bo do long shwa man shwa namar lada pi kta ya ka kur kumbau baru jukran ka jingtho jong i pastor yering ru haba pi kta ya ka kur la klem lut bar haba klem ka dor bar kur oh ginyeng kita ki dorbar kha la klumar ka perthai kan kiyo ka sang kama nga e ka jing start jong phi ki padba yano ba pinje dangani kanti ba menta yang num le ka shu baginum babi jid bed wanum jid bed wanum bed yagi to ki tin ki ba ki shwan ban pinbe ja phi ka for election da bishare ki so wanum shu bed na to ka jing rai ka ba pinshong shit pinshat ya phi ba pinchulet tebod wanum jid da ki ba ki shwan ban claim mila jong ba ki sngau hok kacabalet ki shia love you blay mano bam ejo blay mano bam persang ban syakri you blay ban chu kenno to ban chu kenno thok ban chu kenno bam sap kari badan ngau ya phi kata kala bakla lupa ba pinwan ya lab election haba phi kwa wan ban terwai ki nong rem rekin mo ba pa ba kini ki jo hak election ki beladep ki ong mensni lik bam plang syapok per ki brio menit sawan no syapok sam la jong kum kata ka jingi kayu pa ba phi kai to hi bat phi sawan pada ban yalap ya kata ka sinsyar khadar ka bakhoy ngong kalong hypocrite kilong arsap bishar ma phi pa ba lada pastor uang bawat dum to kadba ka joko per pada uang mele lekto na ki hindu lekto na ki muslim para kristan wat juto kata kalong arsap nga e aka jing sta jong pigi padba ka party HSPDP na do baseng ya ka sandro telitam kisnem nilayat kanong rem jongi kampat kala tang sidak ka jingang no jongiru kumba unong seng jong ka party u amno ngirung idang angno ya kata ka jo kumnongin penurlang ngiling angi pisa kum ka party na ka por ngakom ka kun persa habang kertiang din ni jingya lenti jong mait kidan ki por mened habang atia kemensim jong ka kia ayu ngala benle le se ban penurlang tang kendiat stang shi step bangindang shim sa shi jam bangin shim bandang jan cha ka jing angno jong pi himrei ka bae kalong babun sin upa jong ka kun jong ka bri nyo trap kim ayangi kata ka jingker syang ba pura ba kisateng tabah ka ni ka kenti nga kular ya pi lada PPI ka jingker syan yu ba Robert Karjaren kum ka party lada ula po siya ka thong ngine sulok na ka por siya ka por ba uru unya trey ban penurlong lesi yaki kato kini katni kimat yaki jingang no jong mait baka jing ang nod jong ka party bad kini ki jing ang nod kinde ki jing onong ya ka HSPDP kinde ki jing onong ya ka persa jong ba hoping hindi kinde ki jing onong na ka benta ka jad benreo hi barokwe tanda kita ki kempian ublaun kerku ya pi lada pi kubur berngai kini ki jing shisha banyeng kadaw ban eker niu yangin pertajam ban nga laisen laiwat hakabom kamjam hakabom Imslam rikasi